Kubor Nongïalam jong Nongsan Hima. Ki Nongïalam kari nadu Menteri Rangbak Dua Narendra Modi kilapan pawe ke Jingshah sik thang hadian ke Khlad no ke Sngewlem jong Ïalehkai table tennis ubana ke jila Tamil Nadu udina dayalan Vishwa ha ke Jingshah Tynrah ha ke trok Khlad ha Shangbangla Ribhoi district ha ke Sngewlem Vishwa ubadang don khat pras nem karta uday uway na kirang Ïalehkai table tennis ubalas dang man pau kman but henen ka sngi udang don halinti shasilong panwan yeshem mentah ke 83rd Senior National Table Tennis Championship Henry haba ka kali ka ba usong ka baday ka swift desire ka lapoy ha kuway ka jaka balong kongdong ha Shangbangla ha kapor kumba arduna bajie minsngi ka trok khat arshaka ka bakit yo kleiner ka balawan ne kithan jowai ka lalit banjam na shiliang surong batlit Tynrah ya ka ka kali kamay swift desire ka badang kiyo shilong na ka nongba Guwahati Hakani ka Jingshah ka te ka trok hadian ka Tynrah ya ka te ka kali kamay ka hap syariat ka bajrong kumba sanpau meter AA Nalor jong Vishwa unongnya jong ka te ka kali swift desire ya ubala tip kerteng kum udipal das ula Khlad no Vishwa ula Khlad ha kapor badang penkit ya usha civil hospital nongpo kila don ru salai ngut ki weipat ki Nongïalam table tennis ki bidang don lang ha ka te ka kali bat ki bala mensaw ya kini la penkit no sha nigrims mau diang ki bala pen pawi ka Sngewlem halor ka Khlad no jong te Samla ki kenthop ya Narendra Modi ki menteri sarkar pedeng kum Kiren Rijiju baru Anurag Thakur ki menteri Rangba kum MK Stalin jong ka Tamil Nadu bat ukan rat ke Sangma jong ka Meghalaya bat ki wei